Thiet kino ki Suzuki Lakilong ka Suzuki Gixxer 150 ka Gixxer 250 ni ka V-Storm SX hapdeng ka shitrik unailar haduk ka puitrik unailar azak punrio berpinyo pediang ye ki jing as ngobha ki bapentikna lingba ka jingele kai spin the wheel pinyo ru ye ki khusnam haduk 6000 sanspa tingka na ka Gixxer 150 haduk lai hazar tingka na ka Gixxer 250 but haduk san hazar tingka na ka V-Storm SX Pilaru banra shalayeng ye ki jing as ngobha ki ba internet kum ki power bank, ki earbuds, ki headphones, ki wired earphones, ki bluetooth speaker, bat ka karaoke. Nalor kata, ye ki bathit ya ka Suzuki Avenus, ka danru ya ka jingyo jingerap ka bakerpang, da ki accessories ki bakenthum ya ka helmet, floor mat, bat seat cover, ki ba shongdor hadu 8,000 tingka. Wan sya ka Suzuki dealership ka ba jantam, ban pendem, ye ki jingthit ki jongpi, da ka ba shuskan ya QR code, bat kamtrai ya ka jingyo jingerap ka jongpi. Wat pensep ya kakabu, kani ke jingterwa, kan trekam tang haduk ka life way trek unailar arza punrio.